Sim di lai stang mas bukuit nomor lai spak sabulai. Why who try jing roi batem mai do roi jam ya u gad la gad yai why who try jing roi batem mai do roi hallelujah go by do play do shada jing men hakmadu dragon run totem kak sing bat kadoi tara tu roy ai gan sawa wai ku try jing roi batem mai do roi jam ya u gat la gan yai roi hu try jing roi batem mai do roi hallelujah Hakakatengok pa badokon badomen sem bakoit amen kajing e jong try jing u Jesus Christ bad kajing e jong oblay lembat kajing slog jong men sem bakoit kindon rengkat bad pi baro kohen men kopara how Jesus Christ menta ke step such a sin tong IT lade ha kikti ha kajing suma sukher kajing re kajing da kajing oblay kam tame agane kasngi bangis dang ya gane kasngi kebatmai tungi kerpan yo jisu badan rengkat batngi un krushan yangi un ai boringi bangilaban pendap hok yala ke jong ke kamram ke bangi haban pendap ngi haban le ha gane kasngi nemar ngitip baklemo u ngimla ban le e ola dagi long ki kam ki barit henry klem kajing krushan kajung blai ngimdan bor ban le ban pendap iki dari mata kadau da gajing ngawret gajingi to ngen IT la de tilitlan ha gajing sumar gajing u kena bini obor men le persya ya baro gajing snu ki ba mangi ngi kandu ha gajing em gajingi kum juro ki wanra akmadu jisu ya baro gajing kwa gajing trang gajing not gajingi bada gaju ko por ko men ko para bamanga mapi wei pai wei ngin long kita ki babid dor bantrwa ya kane gejing maya ke bakhoj ha kana ke step tongin phai su tongin panmap nabaro ki laj ki let ki tam ki dona gejungi ti komta sipor tongin khmiet yala ki jong kamen sem nga phla hauble badan bor baro badia pi ko men ko para bang la pop shibun da gijing kurkhat da gijin da gigam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat ukrawe junga namar kata karpa kamaria bakhoj kabai sa kate soti ya kya berkir khoj badia pi ko men ko para manduai na kubenta junga how try play jungi ublay badan bor baro unis na yengi madlama bigi pop jungi unyalam yengi sha kaching em bom jukut amen go try to go try to go try to go try to go Cristo isene go Cristo isene go Cristo isene go Cristo isene go try to isene go try to isene go try to isene go try to isene Trong in ya duai
Hakanai kamas kebekut ngidawai kena kebenta kaying kasam jong I kriel walang Boblay trakan rat un kurku kurdo I kamtam berkumjur ya barok kikun kikti ba kinlai na gajing pang na gajing stom makin yo ya ka jing dap jing biang apo kaying kasam kajong I kumjur ngidawai na kebenta kikam kijam jong I sarina siang shai bat I hiles rambai berkumjur ngidawai na kebenta I Raymond wan khar ibarake ya kesing kha gajungi ha kana kesngi ngidawai boblay trakan rat un kurku kurdo ya I kamtamen ai gajing koit gajing khia berkumjur ha kana ke step ngidawai na kebenta u Peter solong piau badan padang gajing pang gajing stom barang Syasumar hospital mata kesngi berkumjur ngi wanra khamad jisu ya baro gajing angnut gajing kwa gajing trang gajungi kamtame ya ke kamram ke bangi dai banle ha kana kesngi Ngiduai bob jisun kurku yangi on ai boringi bangi laban pendap hok ya kena ki kam ki ba ngi haban le ha kana kesngi Koblei konong da jong ki ba kermen hame uba klem me omdan baskem omdan bakhoj to the krahai gijing isnei jong me halor jongi bad me unong sensar bad me unong yalam ngin nang ban pandan kam ya ki e ki babha ki badu no ba kumta wat mentahi ngin nang ban bats kam ya ki e ki bane daw tra jing Jesus Christ u khon jung me u be imban basan sha rank card bad me ha ge jing yalong ko we jong man sem ba khoj u blai junom la junom amen Kajing puli nag kitab Exodus kalnong saupau kat khot kanriu hadu arpuway live sau hadu live upra. Hakitu kisngi kat kum kata baro kaba utrai ula hukum ya Moses ru ulale kumta. Ti ha ubnai ubaningkong hakasnem kabaar hakasngi kabaningkong jong uta ubnai lapin yang ya kata bernakal. Moses ulapin yang ya kata bernakal. Ulapin skem ya ki singkin jongka, ulapin yang ya ki jinker jongka, ulaprung ya ki dingkap jongka, bat ulapin yang ya ki rishot jongka. Ulapriang ya ka ying jain halor ka tabernacle, bat labu ya ka jinsop jong ka ying jain halor jongka. Kumba utrai ula hukum ya Moses, nang ta ula shem ya ka jutang bat ula tep ya ka hapo ka sunduk. Ulaprung sa kiding ra ha ka sunduk, bat ula pensyong ya ka kejing isnay halor ka senduk. Nang ta ulawan ra ya ka senduk syapo ka tabernacle, bat ulawa ya ka perda jong ka cinka, bat ula ka ya ka senduk jong ka jutang, kumba utrai ula hukum ha Moses. Ti ula tap klub ya ka ying jain ka jing ya kendo, bat ka burom jong utrai ka la pendap ya ka tabernacle. Moses syamla bandrung hapo kaying jain ka jingya kendo namar ba ula syongsa haka pat kaburom utrai kala pendap ya kata bernakal habaro shilinter ki jingya linti jongki kat habalara ya na jrong kata bernakal ki pal Israel ki let chaprang henry lada omra ya shejrong tikim julet chaprang tat hado ba endalara ya shejrong namar habaro shilinter ki jingya linti jongki jong trai uladon halor ka tabernacle minsngi bat kadim pat kaladon ha kamin mit hakma jong upai Israel baro kaktin jong trai Isomo yaw lay Nomor Nyospa berpusah Nyospa berpusah God no ka iten not ka ye Jong me try u play klein bor God no ka iten not ka ye Jong me ko try ki bai Men sim jong na ka kwa hiri ya ki pulang u try Donut ka play by in why
Gaying Jong me try u play klein bor Sim ying ru ya la de ga shem ba tau ya la ga skum Bat ga leng kur ga don la ying bat bu ya la ki kun Gaying jong adu wan jong me ko sim ko play jong Suki ba shong ha ying jong me ju nom ya ro ya me God no ga iten not ga ying jong me try u play kind bor ha kin yo ga jing ya rap nu play ha la jing let will grim ha uslap ter soi ka tem ter kong kinang yo bor bar kinang klan gat bagi dang ya le adu bagin yo poison you play ban pe ka no ka iten na ka Jong me try u play klein bor Hallelujah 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 To plia ki dono jongi go try Ban pediang ya kik tin jong u kun jong me Hallelujah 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 Utrai undon ringad batpi Mereka bertiru Kajing pula nak gospel bakuid kadkum u Matthews Kau buram kami ke try Ha kata kapor u Jisu ulaong haki paidba Ka himab neng ka yasirim ru ya ka jar bala phno ha ka duriao ha ka bala ngiat ki jait dongkha baro enda kalab dab ki nongtop nongdong dongga ki kilaring yakashang ringkyu bakila shong batjid yaki baba haki jendiang henry yaki basnyu ki britno kan long kumju yandawai ka perthei ki angel kinwan batkin penklad yaki ringbimban naki ringhok batkin lingshop yaki shaka lawading hangdakan sadong kan jenglinyar batka jingrait niat hatopi snyuthu yakine ke kila jawab hoit kumda ulaong haki kadaka mut banman unstatain ubakela long un sinran janga himabneng ulong kum utrai ing ubase naka kuin jangu ya keke ka batamai bat keke ka barim enda u Jisu uladep yatu yakineki parsi ulamino na kataka jaka ka gospel jangu try Kecil raya mego Chris Ko hanmen ko para hau Jesus Christ ha ka jing pule ke banangkong ngiyos ngeu u Moses u shna ka tabernacle kat kum ka saindur ka ba u blei u laphai u blei u lai u ka saindur ban shna ya kata ka jaka shongne ka jung u but u Moses u lathi u lale kum ba u blei u laphai u kat kum ka saindur ka ba u lai u But kat seba kilet ki kun Israel ki ra bat ki kit ki ri kendong ya kane kat tabernacle
kadak jong kajing don rangkat kajong ublay batki kumbang yos ngeu hakapor sngi ublay udon rangkat batki pada kapor medro kumju ublay udon rangkat batki uyai rangkat batki haman kekelemat jong kajing em kajing ki namar ngitip ublay wei ba la thau yangi ublay bal ai yangi kane kajing em klet yangi unom ino yangi waladangi long kibreu kibaduna ha kajing em kajunga kajung pi ko hanmen ko para nadu basdang jong kajing em kajungi ha kana ke prathai ublay don rangkat bangi ublay ya rangkat bangi hanrei ka ba e pat kalong bamangi bonsen ngi landet ya ublay ngi klet ya kata kajing don rangkat kajung u kam tame ha ka pedeng ba ngi don ha pedeng kajing pang kajing sitom na kajing kajing kerdo bonsen ngi keli sha e ko ublay medan balai mele yang hadu kane Henry ngingi klet ba mengingi lalan dad yu om day ublay ubaklet yangi om day ublay uba ino yangi Henry mangihi dalade ngilan dad yo blay ngi klet yo blay ngi ino yo blay Henry ngi long kita ki khun ki baduna ki jungu ngi klet no yu walada hakata ka jing duna ka jungi ha ka jing klet ka jungi yu ka jing landat ka jungi yu kajungi yu ublay unomino yangi Henry ukloy ban map yangi ukloy badan rangkat bangi lada mangi ngilai pai su haka gospel pat ngi yos ngeu ba u Jisu ukran chapang ka hima beneng ka ba yasrim bat ka jar bat kinong tong dokha haba kinong tong dokha ki bread no ya ka jar hapo ka driau haba ki layo ya dokha kitani ka ta ka jar bat kira harengkau bat ki penyaklat ya ki babha bat ki basneu ki babha kin dino yaki ne ki la ban bam yalade hanre ki basneu pat kin bread ha kalwarding namar kito ki dokha kin nom ra jing mentoy ya kito kahima beneng kayasrim thik kum kane ngitip bau Jisu wan sa kane ke prathei tang na kawe gadau kata ke penlai luj na ke banta junga bat jung pi iwe pai we nadu basdang commission ke jungu u Jisu usdang dai kine kiktin ke bang to kala ke bamut kahima ublay kalajan to kala ke bamut kahima ublay kalajan kane kadai ke jung yalap kanai kadai ka jingkwa ka jingtrang kanai kadai ka thong jong ka mission jong Jisu ha kanai ka sla prathai ban wan yalam yang nga badia phi ban panlai lut yang nga badia phi na ka jing temrau jong ka jing embasneu jungi ha kanai ka prathai na ka jing temrau jong ka pop sha kata ka jing embom jekut habangi don ha kanai ka prathai habau blei upha yang nga badia phi ha kanai ka prathai uai yang ya pi kamon ke balai luj banjit ya ke babha ne banjit ya ke basneu ban em ka jing em kat kum kata ka jing hikai ke bau Jisu ulah hikai yang abade pi ne bangin yat ha kalanti jong ka jing em jong uboman ublei uai yang abade pi kamon ke balai luj mangama pi ngi haban keling ngi haban pej ban khmi yalade ha ka ne kasngi hato nga ngajit ya kelanti ka babha ka ba u Jisu lahikaya nga baniay ni ngajit ya ka jing im ka basniu ka jing im jong man simboman bon sin yole se mga mapi ngiyaj ha kalanti ka basniu ka bayalam yangi sha ka jing panram hanrai kan mau ko hanmen ko para ha ka we ka sngi klampep ngi ha pan ai ka jing khen hu ka jing khen ka ba baha ne ka basneu ublei un sapej ya kata kamon ka balaluj ka baul ai yang api hato ngijit ya ka babha ne ngijit ya ka basneu hato ngijit ya ka jing em jong umensim ublei ne umensim jong uboman larang ngijit ya umensim jong ublei larang ngijit ya kata ka jing em ka ba Jisu hi ulahika yang iban em klempep un sayalam yangi sha kata ka jing em ka bom jukut ngin salong kum kito kidokha ba kito ki nong tong dokha ki jit namar ki bu hau shang bobha namar ngila ngilong kita ki dokha ki bobha
lada ngingi long kita kidokha kibom sei so lane kibom bha en sabret yangi ha keluar ding sha ka jingpen rem bom jukut barkum juru habakut jong ka gospel u jisu u kli ha ki apostol ge jungu ha ki senran ge jungu bar habaro kito ki ba snap ya ke jinghi kai ge jungu ha to pisnu thu na em ya ki ne ge jinghi kai ge junga yo I badi asngeu ha ka gospel bamanta ka sngi ki ne ki apostol bar baro kito ki ba snap ge jinghi kai ge jungu ki ong hoj ko konrat ngis ngu thu ya ge jinghi kai jume ha kane ga step ro kumju ko hanmen ko para u jisu u kali u bo ya kane ga jingkali hakmat junga ba jungpi ha to ma phi pisnu tho nem ya kine ge jinghi kai ge junga ha to ma phi pisnu tho nem ya kane ka mon ka bala lut ka bangala ai phi ha to ma phi pisnu tho nem ya ka jing em ka ba ma phi ha ban em kum no ngin jubab ko hanmen ko para ha kane ga step hoj ne em kumba kineki apostol ge jungu kinong bot jungu ki jubab ladang yang hoj ni de ban im ya ka jung im ka junga ka jung phi kat kum kata kalenti ka bau jisu hi ulahi kai bat kum juru ban yaj ya gitu gedinjat ki ba u jisu ulayaj lada ngiong em ru ka shong hanga ba de phi henry kan mau bahakawe ke sngi ngi haban ai ke jubab ha u kajubab ke babiang kebala yang I ban pen im lane kebala ba wanra jing pen rem yang I iwei paiwei ko hanmen ko para ha kana ke step habangi pusan sepang ka hima beneng habangi pusan sepang ka jing im ka junga ka jung pi kebala banra jing pen rem bat kebala ru ban wanra jing isne jing ei ba wanra jing pen im yang I tongin duai hable try kan rat tungi kerpat yo ble jingi un kurko yingi kham tameu jisu un kursan un ai boringi bangin la banjit ya kamon ka babha ka jung ble bangin la ban em ka jing em ka jingi kat kum kata ka jing khot ka jungu to kala ka bamat namar kahima ublai kalajan Trongin yang ngin plala ka chong ka jingej ngangej Hau blei pa badan bor baro unong tau ka peneng bat ka kendeu bad hau Jesus Christ kun bamare jungu utrai jungi ya balapun nom sembakoi ya balakana kamaria tesoti basha la lein hapo Pontius Pilatus lasanar nayu layap balatebiu ulaya sikbayap hakas ni kabalay ulang nipat ni kabayap ulakiw sa peneng usong sa kaman ublay upab dan bor baro nang ta uwan pat manpisyar kibayim kabayap ngangid hauman sim bakoy hakabalang katolik bakoy hagaching salok karukoy hagaching mabi kipop hagaching nipat kado hagaching embom sukut amen. Lais Pak Prapusa. Lais Pak Prapusa. Diang try kendrat kini kijin terwajongi kisah bapa juga jing try sitam jongi beplakerku ya kaum selagi latih terwa
duai ko para ba ka jing kenya jonga ba jong pi kan long ba padiang hu na khma do blei pa badan bor baro To try pideng cincnya neng ci jongpi. Laka banta kaji ro ko pura ma ka deng jong. Kaji mentai yang ibadah kebalang ko ko jong ba ko wei. to padiang ko try ngi kerpat ya ka jing truwa ki bangi wanra na ka jen ai pa hu jong me baleng ba ka jing trei bor ba jong ka jing ai e jong me kine ki jing maya ba kan tang tam kin pan ko yangi ha krokom ka bangi em menta bat kin ya lam sha ka jing kemen ki banne jenom dau kris utrai jongi Amen. utrai dan rengkat bat pi Rengka ban pilu. to kan tu wila ki danut Ikin tiu ya ki shall try. to ngai ngui try blei jongi Asong hok bat ka day. dasisha ka long ka basong hok bat ka badei ka deiti jingi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa ba khoj ko blei badan bor bat bom jikut lang bau trai jungi u Jesus Christ namar da ka jing khayu ula pan thamai ya ka jing long breu barem bat da ka jing sha sutom jungu ula pandam no ya ki pop jungi da ka jing mi pa jungu na ki bayap ulapli ya kalanti sa ka jing embam jikut bad da ka bau kiu shame kokpa ulapli wang ya ki kerdop ka beneng bad namar kata rengkat bad ka kanhun jong ki angel bad ki rukhoj ngirwaya ka jing rwaya ro ya me bad ngi perbena klem sange Ubaku dubaku utrai lagi bar dan percaya sawadah kaburan jome Hosana Hosana Tuhan Indonesia Hosana you bless you know and you bawan agak ketenggu tribe dan percaya sawadah kaburan jome Hosana, Hosana, Tuhan you bless your Hosana, you bless you know. dasisha melong ba khoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi karpa de me to pan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jongi dag ba pha yomen sim jong me kum kam jer halor jong ki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladi no yo badala kamon snobha ula padiang ya ke jing sha sitom ula shim yokpu bad ke baingu ya me ula kedia yu badul ai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaban IT na kabanta jongpi Hakaju kurkam enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kuri jong kasnam jonga jong gajutang bathamai batbom jukut ya kaban penme na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta kajingmap ikipop to le ya kane ban kan mau yanga kajimaya jong kajinge Katasin bangi bam june upu bangi didakane kakure imen praga
Namar kata ngi kebapan manta ya gajing ya pagajing mi pa jungu ngi terwa hame ko try yukpu jong gajing em bad ya ko khuri jong gajing panem ngi dai ngu aidem namar melenyo yang ngi kebabit ban yang akma jong me bad ban sakri me da kebas ngeret ngi kerpat ya me bangi kebayo banta hakamet bad kasna mukres ngin long kebapan ya teli kawai daw men sim bakoj Token mau katra ya kebalang jengme kabala friang hasatla ke pertei beto penjana ya ke haka jingit ringgat bet u pa Francis pa bakoid jangi u bilbat marwe u bishop jangi bet baroki lingdo Token mau lemru ya ki hinman ki para shinrang bet kende kibala yothia da kaba kirmen ya ka jingmi par bet ya baroki bala klad no haka jingis ne jangme top yang ya ke shaka jingshai kakmat jangme to isne yangi baro ngi kripa dia me ba ringa bulka maria to soti ba koi kakmi jang blai u joseph ba koi u kurin janga ke apostol ba koi bad baro ki ring koi ki bala penske ba ya me pateng la pateng ngin long ki ba ben yo bin dalem haka jingmi bamjukut bad bangin yaro But pindon barom yame daw kun jungme u Jesus Christ. Dau lembatu badhau kalong ame bleu pa badan bor ha gijing long kawai jong man sim bakut baro ka borom gijing ro junam la junam amen Kumblah hukum yang ngi daunong penem bat kumblah hikai ngi daktin blai ngi nod banong ko pa jungi ba hableng kalong bakut kateng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha kundeu ba hableng ai ngi menta ki jumam jungi ka ba hala kasngi batama ngi karangkang jungi kumbang rogi ma pi kablas new yangi wat yalam ngi sa ka jing panshoy henry de panlagi ngi na kabasneu To panlagi ngi kerpat ko try na gajing snew baro ha gajing sbon jungme to a jing suk jing san ha kisngi jungi khnang ba da gajing rap ka jing isne jume ngin lai barabor na kapop bat ngin yo jing yada na gajing jenjar baro kat ba ngi dengap khmelen ti ya gajing kerman ba khoj bat gajing on pat jong nong panem jungi u Jesus Christ Nama kecume kalong kaima kecume kapor kapuram chinom ma chinom Kotra Jesus Christ me belong hagi apostol jungme kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe yagi pop jungi Henry yagi junge jong kabalang jungme bada kajing sbon jungme to ai haka yagi jing suk bat kajing atali kawai kat kum kamon jungme mame upin babasan shar junam la junam amen Kajing sugut rai kedan barabor rengkat bat pi Rengka bat piru tong ini terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat Ku kun lang bro me bagi no ki po ka purte Tosya sene yangi Ku kun lang bro me bagi no ki po ka purte Tosya sene yangi Kukulang bron, may bagi lagi po kaperte, tu ay jingsuk yangi. hak mi kolang bro jong blai hak mi bukit no ki pop jong ka parthei sukito ya ki balakhot sha kajing khawai jong kon lang bro o krat ni som sa kamandung apo ki de junga Henry Shong dan Tin kaman sim junga kan sakyai kaman kesnam kres kan
Chris. Come with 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 Chris. Ngamani yame Bangai yame Jisu ko play jangan Jisu ko lo jangan Mewan banco yangan Damar me isisha step nyai ti lade hame tame ame lawan rung apo denun gejungi aga jung em gejungi ba kamer kaslam gejungi odra jisu me to don rengkan ni ha gene si to ya dai ni lage juma gejung sa to ya dai ni lage jipang gejung sa am tame bani laban lai nang kabor jong bomban na gnung sim sneu bani laban pendap hoke kamram gejungi pamela hingi ham tame banle ya kamon gejungi aga jingim jungi
paman la kasih. Oh Yesus beje jur ni man rak majume ka jingsu ka salak salak hey. Ka jingsu apo kare ka jingsu ka salak ka manju. Jurong ikan mau nak mentaki kun samla ka jungi. Biar lungkang maja nak mentaka singrau ka jungi ha ka amar bagi dior kita ka jungi ka jingku ka jungi ka jungi se ka jungi ka jingdon kan ka jungi. Ibu roh majume ko trai bisu Yesus beje ipapang ka pasyutam aro Hallelujah, hallelujah. trai Yesus tulai kapulang ka banta jungi. Tuan ra kita ka jungi ka jungi ya bagi dan kam ka jungi. Tuan ra majume ko trai baro ka jungi ka jungi kabangingi don ka jungi ka jungi. Tropelong ki Yesus birong ka jungi. Oh Yesus beje such a say ni IT lade hame. Jaji lade hame. Kawan bercinti lagi. Kawan berkerjaan lagi. Kawan benai bore lagi. Sifti burayangi Yesus. Tol ngini aduai. Ngilabam la sip kotra ya kane ka sakramen jingblei ka jingpan manta ka bane sa jong ka jing sha sutom jong ukon jong me to ai ngi kerpat ba kane ka jin ai ya ka ba ma uhi ula ai hangi da ka jing it ba omla shampang kan mentoi sa ka jing pen em jongi daw Chris utrai jongi Amen. utrai don rengkat bat pi Rengkat bati Blay badan borbaro unkar ku yepi pa badukun badaman sem bakut amen tolit suk yaro bachakri yotrai daga jeng em babha jong pi isnamo ya blay Lais pa arpusa. Ya in pimar kalian kumbangan in yapi pinyo cingmen jonga pemlaban bansim nabi pinyo cingmen jongu wandan malam ansim Kaburam haukpa patukun hamat sim bakoi. Allah ba meningkong jimitan baraboy jinam la jinam amen. And your try Jesus Christ, jinam amen.